Hadien ki jingjia ïa umsnam kiba la mih na ki kynrum kynram ha jylla Manipur, kaba la long hapdeng jong ki jaitbynriew Meitei bad ki jaitbynriew Kuki ha kine ki sngi, katto katne ki paidbah na ka jaitbynriew Kuki ki la wan ban phet rieh ïalade hapoh kane ka jylla Meghalaya, ha kaba kitei ki briew ki la wan sah bad phet rieh ha ka shnong Madanrting ha Shillong. Da ka jingsngewlem halor katei ka jingjia ïa ki para briew, wat la kim dei na ka jylla lajong lane na ka jaitbynriew lajong, ka kynhun jong ki samla na Bhoirymbong ïa kaba la tip kum ka kynhun Young Minds, hynne ka sngi ki la leit ban sngewlem sha kitei ki jaitbynriew Kuki, da kaba ki la leit mih sha katei ka jaka kaba ki wan sah phet rieh ha Madanrting. Ha kaba kitei ki dkhot jong katei ka kynhun ki la rah ruh da ki jingai sngewbha da ki marbam mardih. Namar hadien ba la bna lyngba jong ki social media ba kitei kiba wan phet rieh kim don ïa ka bam ka dih kaba biang, ki dei ruh kiba duk kiba jynjar, kumta na ka liang jong katei ka kynhun ka la leit ban sngewlem sha kitei ki jaitbynriew Kuki. Shuh shuh ha kane ka sngi na ka liang jong ka kynhun ka la pynlong ruh ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta kitei ki jaitbynriew Kuki bad ruh na ka bynta ka jylla Manipur ba kan wan biang ha ka shongsuk shongsaiñ. U Bah Mardondor Shadap, uba dei u nongai buit jong katei ka kynhun, haba kren ha ki lad pathai khubor u la ong ba ki paidbah kim dei ban sngewthuh bakla halor kane ka jingleit leh kam isynei sha kitei ki paralok na ka jylla Manipur kiba la wan ban phet rieh shipor katba ka dang tnem ka jingïahuri hura ha ka jaka jong ki. Hynrei ba ki para marjan ki ngat ha ka apot, ka donkam ban kyrshan da kino kino ki kam kiba lah ban kyrshan ïa ki. Da ka jingkyrmen skhem ba ynda haba kiei kiei baroh ki la wan ha ka jingshongsuk shongsaiñ, kine kiba la wan phet rieh kin leit phai biang sha la ka shnong lajong, sha la ïing lajong. अलग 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 जगह में दो तीन, दो तीन ऐसा करके। ना, वहाँ का चेयरमैन है, बहुत खुशी हुआ है। बहुत thanks बोल के बताया है बोलना, हाँ। Jingïasnoh kti mo. Ïa bit lem ïa kata ka jingkit. Long kata ka ngim lah ban leit shatei ruh long ngim ai lypa kata ka jingïarap jingïarap beit lem mat bad khamtam. Long nga ong ïa phi mynne. Ka dei ka jingduwai de. Ka ngi duwai ïa U Blei. The things that our showing our happiness. Let our God Almighty, God Jesus Christ, be always be with you, and blessed be your organizations for the successful and prosperity. Thank you very much. Ki jingeh, ki jingjynjar, hapdeng ki jingïakynduh ki jong ki ha ki shnong, ki thaw, ki jaka ki jong ki, ki jingïam snam. Bad A Trai Kynrad, ngi kum ki briew ngim don bor, ngim don hok ban dawa na khmat jong me. Dei kaei kaba ngi don tang ki jingkyrpad rit ha khmat jong me, ïa kaba men isynei, ba men isynei ïa kita ki paidbynriew kiba don ha katei ka jaka ha Manipur ba kin ïoh shisien ïa ki jingshongsuk, bad ban pyllait na kita ki jingma, ban pyllait na kita ki jingeh kiba ki mad. Kawei ka nuksa kaba ngi kwah ban ai ha kane ka por na ka liang jong ngi ka group Young Mind. Ba lada don ka jingpluh ïing ha shnong ha thaw ka jong ngi, ki para marjan ki jong ngi, na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong kiba sah marjan, Ngi hap ai ka ïing basa na bynta jong ki ba kin ïoh lem ban rieh, ban lait na kano kano ka jingma, ban lait na kano kano ki bor jong ka mariang. Ngi hap ban ai lem ka ïing basa ïa ki. Hynrei ynda ba ki la dep ban shna ïa ki ïing ki sem jong ki, ki hap ban leit sah biang sha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ki. Bad kumjuh ruh ïa kine ki paidbynriew kiba wan na jylla Manipur, ki jaitbynriew Kuki kiba la wan ban shong rieh mynta shipor ha kane ka jylla jong ngi, ïa ki ruh ka long kumjuh. Ynda haba kane ka jinglong jingman, ka jingïakajia, ka jingïakynad ka la long jai jai ha Manipur, ki ruh ki hap ban mih noh nangne na ka jylla jong ngi ba kin leit phai pat sha la ka jong ka jylla ka jong ki, sha la ka jong ki ba ïeit ba thoiñ ka jong ki, ba kin shong ha kata ka shnong ka jong ki, ba kin ïa im suk im saiñ biang kumba ki ju long ha ki por ba dep. Kam mut ba kin shu wan ban sah sah hangne. Hynrei ynda ba ka dei ka jinglong jingman, ka jingïakynad hangtei ka la long jai jai, ka la lah ban pynbeit, te ma ki ruh kin mih nangne. Kumba ki wan kumta hi kin mih, kin leit phai sha shnong jong ki. Wat ka jingshah pynjulor jong ki ïing mane Blei ki jong ngi ki Khristan ka long kaba la julor haduh katta katta na bynta kane ka jingïaumsnam hapoh jylla Manipur. Te ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngi kyrpad ruh ïa ka nongïalam kiba khmat eh jong ka jylla ka jong ngi, ïa ki bor kiba halor, ba kin sngewbha ban shim khia lem ïa kane ka kam, ba ïa kine ki paidbynriew kiba la wan ban shong, ban wan ban phet rieh shipor hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi, ba kin shim lem ïa ka enrollment jong ki, ïa iwei pa iwei kiba wan rung hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, khnang ba ynda haba katei ka jingïakajia, ka jingïaumsnam ka la jai jai, ka la shong suk shong saiñ, ba kine ki paidbynriew ki lah ban leit phai biang sha la ka jong ka shnong ka thaw ka jong ki, sha ki ïing ki sem ka jong ki.